Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam dagasngi. Barabor ke sarkar jilla ne sarkar ke juput turoi ki paj ba banne khun ne ban rikendong ye kamaryang bat banum bret pathari ki jabo. Shushu na kaliang ke sarkar ling baki board district ki penjari de ki kendon ahan bapher ban khang ye ke jingjabo ki ki wa ki lenti singking bat kamei maryang. Na kaliang ulat pathai kubor belayu i bat syam ki paj ba barung bami Secretariat bawan don kam ki sngoram rian ban yo i ba ke Meghalaya Secretariat kanong ke Jakarta nyun haba pentip syikilat pathai kubor balai omne AA. Henry ka basngosi ban syam kat ke Secretariat ko office bahedu jong ke sarkar jilla ka basyong do menteri rang ba ke jilla bat ki menteri baro kim patla ban ne khun. Man kasngi kate ko office barung ki he ki han nakaleng ki jaka kadang jabo. Wala dadon ki kho bread nyut ki bala bo bha ban bread ye ki nyut omdan bapendon kam. Syai kita ki nong pen khut ne nong trei kam sarkar bala thung kimla bansar. Shu kat ki briu ki babat an bat tip an ki dang nong kum ki riu khlau ban bread pathari ki jabo jaban. Klempep hakawi kasngi kati ka Secretariat kan sakla long Marten hakawi kasngi. Kat ka Secretariat ko office trei kam bahedu ha ke jilla kadang jabo dang bread pathar ki bilor kiat ki pela kot badisha kata ke jing jabo kadai sendon halentiyat u konrad ki sangma ba preston tin song bat ki menteri sarkar baro. Habaya phaipan eka building Secretariat ban pen la i pernai bha la ai rong kat ba ki saudong saukun ka Secretariat kadap de ki jabo ki bilor kiat. Pet yu stashu Mahatma Gandhi ru la khuid rong omdan basumar ba pen khun kat ba ki nong trei sarkar hakariam ka bet ka ba istai bha ki officer sarkar ba ki menteri la ki sut ki bud bat utai ba ki penwandur kat ba stashu Mahatma Gandhi la khuid lun.